Khublei shibun ïa phi ki paralok kiba ju support ïa nga na ka por sha ka por. Te paralok, ha kane ka video ngan pyni ïa phi kumno ba phin ïoh nong da kaba phi recharge na poh u app Airtel. Kane ka video nga hikai tang ïa ki paralok kiba bat Airtel. Te mynta ngan plie beit ïa u app Airtel. Te lada phim pat install, sa install ïa une u app hapoh Play Store. Te nga ngan shu plie beit namar nga la dep install lypa. Te paralok, lada ka mih kumne, phi ñian nangne, phi ïohi une u mouse jong nga, phi ñian nangto. Te paralok, nga hangne nga la dep shna lypa ïa kane ka Airtel Payment Bank. Te lada don na pdeng jong phi kiba pat shna, sa shna ïa kane. Te hangne ruh phi lah ban ïohi kane ka balance jong nga, kane ka balance jong nga kaba 202 tyngka, kaba nga ïoh nong da kaba nga recharge ïa ki paralok. Te mynta ngan pyni kumno ban recharge. Te mynta phi click recharge. Te mynta phi click nangne. Te hangne paralok phi lah ban ïohi ïa une u number phone jong nga. Te hangne ruh phi lah ban thoh ïa u number phone jong ki paralok hap lada ki phah recharge ïa phi. Te hangne ngan pyni nuksa, te ngan jied ïa ki plan. Te mynta ngan pyni nuksa ïa phi, ngan recharge da kane kaba 666, 1 GB shiteng, 84 sngi. Te phi click to. Te phi click to. Te hangne phi lah ban ïohi na ka 666 tyngka. Hangne phi lah ban ïohi kan hiar noh 454 tyngka. Namar ba la don lypa kane ka balance 202 tyngka. Kane ka ïarap ha por ba phi recharge. Te kumno ngi ïoh nong na ka 666 tyngka kan hiar noh 454 tyngka namar ba la don lypa kane. Ïa kane ka balance ngim lah ban transfer hapoh account. Hynrei ka shu don beit hangne na. Te na ka 666 tyngka ngi kan hiar noh 454 tyngka. Te phi la ïoh nong em? Haba phi, lada phi leit phah recharge ha ïew, te kito ki nong recharge ha ïew kan ki shim beit da kane ka dor. Te lada phi recharge la jong phi ruh phi ïoh jingmyntoi. Namar na ka 666 tyngka kan hiar noh 454 tyngka. Te lada ki paralok ki phah recharge ïa phi, te phi la ïoh da kan, phi la hap ban shim beit da kane 666 tyngka.